Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kahenyo Trap Integrated Territorial Organization haga jingilam uba Donbok Dakaru President mentang no opai sengi joka arpu kendai terik nailur arajar arpulai kilalit ban pidiang buram sai ki armut ki dukhat kaseng ki bala syakem haga jingya ki haga sau terik nailar arajar arpulai hakmat ko office rekam joka DC kini ki dukhat kaseng ki kentop yu samla frestar umba bad usamla wailat suting uba Donbok Dakar haba ajing kran chekelat pathai kubor ulai tho bagi sipongot ki dukhat kaseng ki bala syakem kila dep latlut baro hakini ki sngi bala dep kentop bad kini ki arngon ki bala lan menta kasngi uba Donbok loong bakariam ke baki juriam kum ke sopti uniform kaseng kan pongbet namar kamdon ke jingkini ikiriam jongno hendai ga debet bala long try da kaseng loong ru bakaseng kan ya kun bet wat lada ke sorkar ke temu ban pentron ya kaseng itu gayeng Namar gari. Pesinek niap tak. Long lit itu. Itu gayeng. Namar gari. Itu gayeng. Namar gari. Itu gayeng. Namar gari. Barok haj ki basha kem ki deish pongot te real tari ko hatu ko sini pamilio ya ka bel ni ki sentralidad ni ko demas ru la yo bel lang hal ko on medical ground ar real tari ki la ndrengot ar real tari ki la wai bat menta ka sini sikini ki para sini ki la am ye ki ban details te ngamla ban details kan namar kato kadang dei ka jong ka yang besar te phila ban pek me ka court order te phisa lap ki ege ta ki case ki bala la pengat dekat jami bat yang iru kumjo hi kamya pherra nei ka case ka de ka jo de bro ka mar ba ka hito hi kala ong banadu pastang ngi de ka people organization ngi de ko form ko wei ko body la dangat wei ko baro de ka jo hi ka case ngat am halor ka uniform ta hoy maki ki smo ba ka de ka uniform ko jom ki rei nadu pastang ngala keren bang ongka uniform ka bomut nadu ka patlon nadu ka juti adu ki star adu ki insignia nanik ki kisai kata tanda ki name plate kata ka de uniform kan hendrai ka hitu hi hang tu kala thok sai hang tu ba thok hitu ka don ka star la jong bar ka de tangka t-shirt ka t-shirt ka ba thok ka hitu ka to kam dei ti jong no bat kam dei hiru ko copyright jong no namar ba pilai ka MLP ka don la ka jong ke manual book bar ha manual book la ne kata ka kondon jongki kim shim la identify ba kata ka rongyong ketika ka jongki namar ba klai daya brio ru mi phong ka bayong ngi don kadak jing susi ru mi se ra igala mayong mi se phong yi kita ki jenjong ndre ba kin ong ba ka ka jongki ka tu bobon seven tuan kala kran sai ba ong kata ka bagap ya kata ka uniform la ne kata ka bukisek pendon kam kita ki government sat ya kan ni nang ni ngin syong ya ka meeting te ngin sapas te resolution hapo ka itu organisation but ngin yakon be kat kum ka an ka badai ka lenti ka jongi tengi hapan thong ni kan kam dai ka jongi dadai bengi tho MLP dadai bengi tho ka SOP dadai bengi tho ka SFN ka khoj kila ban kam nrei ka tho hitu ni thong hi pai mu ka sing rupor bagi khot ni phong mar ka dai ka jongi bi kam dai ka copyright jong no jona Dada bengi thok man MLP kila ban kam mereka thok hito tak basai. Oh kita khot basai sak kem kila lai bar khot ki basai kem ki show. Ya ka jing ya khun ka jing ya le nya ban ya khun bet. Ka kendon sisin hi bala rong bar ka hito katangi de ban ngat de. Sadangi leit te kelenti ka basniu. Andre habangi leit te kelenti ka babah. Baru sekat taruh la hi leit te kelenti jong ka an. Bat mentu ko singiru Hendai mengi basang, hendai dai maki hakapor mengi ong khot ki magistrate bani kren hendai ki sutho bakla ki ai man lustan grene baro khot la I ki ndiangi ong call the magistrate in reply ki ai man lustan grene ka bomot wat ke district administration ka klem ai order tengi ngi smo phla ta PPE ngam yu bat
nang tu ki ong ba kala je ak ni ong tai ka don kata ka jini show jini dat ki ni state haba ai go ba shim ka kes don lang hang tu yi la ban identify on the spot de don lang ban ni te menta ban su ong pat ba ngile ngile kita jikam baman gani kita te bamla ban tiang bat hatu ka si pila i kumno ki pen terror ya ka jai pen rio ni trat da ka ba thap tu stan ni kapok dukan ban ba phin nong pentulun da philik pe ba hang tu hadukan ru pe ba kumno ka to ka long slope na ka long plain na ka long hakno ku kom tin ya sai ba apa ya kata ti pila i ru ba sai ba ga jundon pendon kam makla la misuse ka power ka jungki ga jaj bale ne kidang mut ban la ban penting hendrei ngang ong ka ba ima pat yo le se naga jingle kumto kidang sat pat mai pat ba ni ki barium to singi su tho ka jing pang tang shipang ta dan rei ka to pat ka jing penterha yiki pat ba ka to gen bai ma kila i hi ba ka jing rei nyu tra hoj ni i ba kalong suki kalong ka ba jai jai hendrei kan dal upload pat ka ima namar ka jing rei nyu tra kalong kumding talau skum bo shme ba pok tanging la pit ngor ba ti kan turu yo ka bor jong ka an ba wat nim shim ka an hakti namar phi ba bat ya ka an phi ba dunya ya ka an ndai kan ban pengkhen ya ko biman sai ha ko bayi dei ba kitu bistan granit ni so phala namar ba kat kum bangai is po referring ba kita ki swat mo special squad ni kita ki force ki ba khair dia ni flashbang ki ong mo tani to stan granit bangi lapej bahan nang ni nang tai tak on documents kita use bahaya kita ki militants dan kita ki underground dan kita ki gangster mo teo ban use pat ini rustan granit kolong ka ba ikam kai bi jokor impediang kan te ki haban le training but ki haban dang hikai susu ban tebe tele dia ba da kan no bala ban tem ge namar ban ong kong be rustan granit impediang namar ba pila I him to kasi kumba kila kam ki ong ba pentelon henry kumno untulun haba pm to kasi bangya yadai ki de khot le jong haban kanjat usu her ban telun kala bathai bi hang to hi